Kajing hi jo ginong yak kali terus kibadan hapo jo chati jon ka all khasi mekar tourist taxi association kabasang nado ka khandai tarik da ka batte lamayong kum kajing hi persya ya kajing kuman ka sarkar ban sngap ya kajing dawa jong ki ban perkheng ya kajing kamai ki kalina bar jela sedo ki kenong ka shot jong ka jela hakabai dei bakaliang ka sakaru kat adu menta kam semlasim kini kini kisinjam ban khot ya kan di kinong ilam habgan skila pathai khobor president ka association uba Rikal Dinas Doling ulah thep ng iya umati kata tourism jaga soka jela ha ka bola ong manak ai ka bokran la banyu i syai ya ka rukom perkhat ka soka jela baga jela karang dei ban syanya bai ha ka jela asam na dong chadong kat baga jela ka kam ba Rikal Dinas ulah theru ya umati kata tourism mensya bau dukhain bau dei u nongelam ba iri hendrai ke jingle jengkam ju umenta pat ka pan pa bau dei penban umendiri susu ulah penkan mau ba mensya ba pol ulah thau ya ka jingrai be kon air ya ulap mensau manba urang seng ya ka khnam ndai matapat yu iba andau la don ha ka bor semla kwa satya ban be ya kilap mensau ke ba apthap ya ka jai ban riu habala kali ulia thu ba le si kala ba le shisha ba ki he ki han ki bodan ka bor sya ki yo baishana baido na ki bana shaba namar kim kwa satya ba ki tai muluk traja ka kin yo kamai na ka ni ka kam hai ka dei ba ka jing khi ulia thu ba ka jing te lamayong kanang tang bat ya kasinjam bakham penjor jing khi an siam rai haka jalang ka banlong hamaran malki khat pratarik mentau benai ka ba phikali phi ba ngaso tanat ba ya kata jingkali lada de hi ngo ngala ong mene lada de ibri belatip la shai ya kani ka benta ka benta ka bangi ngi khon la de benyi ha pok reminder letter ya ka ei ka ba ngi ngala tho kan notification ngala ra si te yong ba ka nru 4% ka long kumta so 4% ka long kumta hai ka de benlong hi ti kumta namar balai ngi tu ipi ki action ki ba kamai ai nuksa ko kamai nong stoin tu shalong ya habadon na kiwi kinong ilam mo nangta juwai tu shalong ki de bendon kinong ilam kiwi gohati tu shalong ki de bendon nong ilam kiwi namangi don kistan hang ni bat pin pe hapo kita akli yo te kinong lagi jong stan mau korwat kini kita ter kumta ya habandon kinong ilam ni khandon ka jing pra ngomangala ong mene bangi long ki baya telin ha kanu ke benta ka bro ka bangi ngidon banya yakun ya kini ka jing e ka ba kum kinong nya kali ngidon kumni bat sakwe ngan ong ipi ka ba i ba poling do iladai shisha inong ilam hakipor ba musha iladai inong ilam bat ngaken maru ko kentien ka ba iong ha ka bai thau ko jing wai hapor bai la seng ya ka partiknam ngaken mau ko jing wai ke bai ong be kol air yolap mensau ka bambut kumnu ha ka por ba pi dang ong ban ich jaj ben riu pi tho ya ta ka jing wai ka mut be kol air yolap mensau ka mut be ye ki wi nong wei nang hap ki bawan ha ka jala jungi dai ne te nganang kan mau ni kentien bat la menta pat balai ilong kumni ngan ong bai direct i mchwa i idri menta ide nong deri i menteri sarkar bat ka sarkar jalahi bro koi ka dei be kinong deri ndei ki ban ong ban idri lani ban grup ban khot ya banda bandri ya ka ri ba ka jaj bande jungi phini i sha kat cha ba phai kat cha ba lek bun hi satang ga jing e la phai ki no hi kai la phai ki ha ki bun ki liang menin ru athai pitang i koi ki jing lang ha po madan malki ka ba na kaliang ka wei ka political party ka BPP kai khun namta ka mar ba madi ban pensungu sarkar ya ka jing e ka jing kiudor kita ki mar ba madi tingiru haba ka kiudor kumta la kun thup langru ingi kinong nya kali kamai kat nang kiu u khaw khat phra khat kandai spa 8000 seneng sanpau kilo anai nuksa tingiru i kamai kat nu bat kawai ru ko ba ong ba ngan penchai hang ni bai menteri la ong ba lai hajar teli kita kali ki duna hapo ka state ka jungi bat i menteri badan brom i ba polido imyo ipat balai saw hajar teli ki bun ki ba shong sngi ikali ki badai na ka jalla ba ka state ka jungi kum kinong nya kali kamai Nga pun ong bet ba kati bumpa sarkar besok kena kata ke kamdon ya kata kulit karwi kamdon hi kata kamdon be ya kata te kam nomdon nagaling sarkar ong pikat nomdon hi nagaling cuka ban ong ba kan mau tamo ban ong ban khot ingi lani ban pensothu lani ban pensai ke i ke bangi ngi don kam angi ngila be 4% tang balong ke i ke bangi mo ka jubab hi kan sai usor ka kipai ba kan sai ke jubab kin sai ke jubab ke ni sarkar nama kat ni ke ban ben ngi nama ku menteri la ben la kho har kum badai ngi te
ngi ru kum ta ken lada ngi pi ben pi kho ngi pat hakate ke ski ka bangin sabu ye kani ke jingalang pa ba hakat patrik bat na khot ngaweri ki try kali bat ki tribal kinong nya kali bat kinong song jong ka jela jungi hi lada pidon hi kamen sim namta jungi ki para ki men kum kinong nya kali kamai haborok ka jela jungi ba pin sobha banyawan snok tilem iwei pe iwei na ki yeng ka sam jong pi hoj in numla hi ban ong ban long ta ban ong na kaliang ka asion ban ong ban penbiang haborok ki liang habaka bai de hete ka organize jong yang te po ka meeting ha po madan malki khat patrik ka ban sedang shipau steng step te kumta teter ka banginya ke jingelang jungi dengan kerpat hi ba naborok ki district ba per pek badan ha ni ka jela jungi bakin sobha banwara lagi jong kali ban pandai be leni ban si be gitu ki lamayong ki haki kali jongpi bat numlaw tat hadu bangin da sim da koi karai pat hakate ka si khat patrik kata hi ke senjam ka bangin sim next halor jong ka ni ka jingte lamayong go jongi kumta si te nakaliang jongi ka IKMTA thrai pin sopla balai bangi khot adi balai mi hi interview yungi ha ni ka jaka ka badai kan ni ka lai tu ka sanbot di tourism department namar ba kani ka jingele jungi ka dei pe namba ba tourism department aju ko por bat menteri sarkar bodi pe ya ka tourism department te ngai khublei fi ru ki press ki media ki bala na koi ko post ki por filala ba yini ban yarap ban sapriang ya khobor ka ba ni na kalian ka kinong nya kali kamai ni la don ka benta ka banyak ki ba sarkar nam ta ka mat ka dei mat ka mat hi ka dei bin nam ta ka to tourism department ka ki tourist spot ki ba nila panak sarkar bahkan sna aino bandum sha shu ikli ban bastit bandung sha kitu ki jaka jong kai ji ban na jala jung te kondisi boni fir ki media ki balawan so ki interview mentas ni Apring kini kisim jam deh, buat laya prosedur hatu katan kanu no kecikut menjadi bisa pendik kanu no. hoj ka jingya jungi hapring ni ka kendai trik hadu mentas ni khatsau trik kumbangila ong mo ba in penkut ya kata ka jing te lani si it kelamayong ikali kamai baro rei na kaliang jongka IKMTA ringkat bat ki partner ki badan kumbalai pau tam ki asion ki bala support bat ki badan ai jing kersian ini bat ba mensim nyim sim nila sim yu kerai bangin pap penkut ya kani ki jingte lamayong lani ki jing si lamayong nyin sai kendu lang khat patrik ka kata ka si nyin penkut hadu khat patrik ya kani ki jingte lamayong thì bắt cái chính thuật hi cầm đâm rồi cái chính thuật là cái liang cái nô cái liang ring suy ý tan cái vậy play play ý hi cái đòn cái chính sa keren là ni cái chính sa drunk ti way pra nong nya kali mai jing nang po jelam cái lia balik setika Assam pan sa weng jubor itu kalau mayong na kali jongu bat ula sa tak tiru nilai yo ban keren itu kena tambah lo ndon cái chính mình sao ndon cái yo ban wan suk wan san dalak jan biet pat banon kit pasenjan na goti sha shillong Apring kini kisio buat laya kini ni suru bakadan kata kecik persang menjadi ya kata asen hatu kata kari di sisa. ya kata nganong iti banong ba nakaliang jongka IKMTA ka all khasi Meghalaya tourist taxation ngimpat yosngo du menta meneru ngidang don be kawai ke jinge teli mlon banya ya chakmat ya gani ke jinge ki ijongi baga kuman ke sarkar namta katu ki jingdawa jungi giba ngilapan bat ngilabu ru ya ke reminder letter ke bangan banbiang kumangal ong kini ki press media bala dep yang kini ki singi ki teyau nidang don be ke jinge teli mlon impat don ru kum kata ka ong kata ka rai ke bang bangin don ke jinge pra hapreng jungi ki asan per ki badan hai ka badan ki per ki badan pok jela jungi Isu tu ia kata kecik kuat aban jinti man jupi nolok submit ia kata kau merendam ini kata man jupi UTI sekarang ini kejing kum kejing ajing men. Ang tu kai pidin menong pada nolok nak liang menteri sarkar beri kmi yakni benta beri turis itu ya tourism di uang ba minum la ban khang di kali. Hatu kadai kadang bo sim la puli yakti di kok ya momentum UTI suggestion UTI sakit. ya kata ta kedi kejing sisa baik nama ba ngila ai ya ketuka reminder letter insyaallah di ban puli la di benia bat ngani tu pi ko ong bo umla mo ko bo ong bang imla ban khot ya pi sakame kejing ya keren kemudian ba ong ba ni ki asan ki badan hang ni ro phau ki long kumta 100% ki long kumta 100% ki long kumta reina kaliang ke jong ni lada ngi ong bang idan makana sakanu kanu ka asan ki per ke badan haki district ki jong ni hap hi bandan tangba lada kawai ka asan ko ong bang emtre ke ni kaman
bat kawai ka asan bat kiwi ka asan bat yang nitre ikan ngamat banyak snok tilang ti kawai ka asan ko bamdan ngimtre ban snok tilang ni ngim kwa ban kersian ikan ngamat kamat kapen i dak jing teli gen re hadu menta mane ka bangi don ikan ke jengki hadu menta ru ngimpat don rukum kata kadak kasin gaban ong bangin don ba kersian ikan ngamat ke jengki jungi Andai baro ngilong telimlan bat ngilong teli nginang ya pun baik man nak sengi gitu ginong ngilam ba per don ke district jungi iba khamsa jangai nak sor shillong bat kini kinong ngilam ki bah shillong du ibran ha is kasi helsi papai inang don baik kejing whatsapp bat ki inang don du kejing kendu Ito kan ka kawai yung ini dia. Bidi bukan ni ong ru benci sokar ong ba minum la benpen senge ikikali Asam nomor ba kajala Meghalaya kadang dipen aka Asam habai dei habibun ki yang la kalong koi kya la kalong hati let kalit kawan hatu iso swe ha kata kajikan junti pi hakaliang ka sarkar Meghalaya hi ka balai lam ya ka lakam sensyar hang ni lembaga MD itu ringkat bat menteri beripai ya ka tourism department ba polling do pi ilakan syai hang tu lada kipai ba kismuk thu bat kiyo ban bat ya ka jingkran ka jong i lapan pau syai hang ni baka sarkar Meghalaya hi kam kwa development ban nili ban penbit penbiang halor ki badai ki hospital lani haki jingdon kam hakam jingpuli bat kumta teter lada kipai ba ki jong bri nyo trap ki sothu yakani kentian ke menteri ulap mensyai ngi wong ma ni syania ke hospital na Asam ni syania kita extra ki bun ki jing syania lapan pau syai kedar hang ni ba ka sarkar Meghalaya kam tre banwara ya ke development ka jela Meghalaya kadang kwa baik ban sim lani ban pha ban penjenjari ki pa buri nyu trap ban hab ban pulut ya ke pisa ngan ainuk sa kum ke hospital ni haban pulut iki bai kini ki parad do prasnam ji ban lech thi chapo gahoti ga ban de sep ikali borok sisngi san ru hajar ya ke turis taksi lani wala da kilek kari simat tu company ang kalalut imat ba kan ke sarkar kalap pausai lembai menteri sarkar bari pe ya ke tourism department bai imtre ban wanra ya ke development ha kan ka jella ka jungi ila kami ba kan ke sarkar ka depend bai na po Asam ya ki bar khoj ki badan ki bari ki jingnon kam ba ki jingyo nong namta ka jella jong state ka jungi hatu bisu kop bedang kata ba sotu ba kimkwa ya kata development hatu kisu tu apa nem ya kata jing aj ka suggestion jeng pi nomor mo fikran ni pi ong bangi kwa ban pensange ikali jeng ki wei ki jela ki buan bakin kamai syaki jaka go kai perthai kum ki to resport ke bangi ong hatu kisu tu alo tane pi lada ide sisai ko bangalaban hakini kesngi katiyo baldap katu khandai trik ngala ong ini kentien ngong balada dei sisa kinom sisar ki bala start ki banang ki batip sap ban puli ya ki bro ki dei maki ki bla kita ki bala tip sap ya ki bantip la kila ham start maki ban yengi ki nongnya kali kamai hoj ngam ong ban ben ki nongnya kali kamai wat hanga lada pi ong ban ben kho lani pin keno yo tribal kali hiu ba dei nongnya kali kamai hakinu nu ki kali ki ba her ki banan pok jala jungi nganda berngem bat nganda wat itaru bat kawi kalong ba pi ong ba kadon kumbo ong kadon kata ka ban hab ban pensange ban iu te udi ban pechwa ke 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 bangi la pha na do mencem snam ga arjar apply hakar kundai tri ngila mi shu kani ke snam ru ngila ban mi lai sau tu liki sting la pha ka government da ka jing jai da ka jing tip lay kum kita ki tribal ki ba dei na ka jela ba ka state Meghalaya nang bandai ka kor buram henrei kum imentri ibala nang ba start di ban puli ban tip ke ba ngilong sisa ki tribal ki ba kumdo milawan em da ka akor borom milawan em si banyak kan ndrei habai phai sa kata ka bong ba imtip kamut ka song ka de ka ba imtip mi ka de ba itip lut ru tang ba ka de ba tang ka jing ai daw ko jong imentri sarkar bari pai tourism department kadi don jing onong na jongno re jongyo hapneng kani kadi bamla ban dari kami tek polisi ke ba ka assistant kadi man pi dangi phai ngala ong na du singi ong ba tin sobha ban thau no ik policy ibai dei hapneng ya gitu tourist spot kibangi naka AKMTA ngila lipan naka wai kapor sa kawai kapor ngila ibu kita kiti ngrai habang ngap ngapet imat don jingyo bai sana ne bai do imat uni menteri sarkar jongi badi pek tourism department nas kawai pat kajala le si yo kadon gum kata yo si bat kadon hiru yu kum kata bali ban haban ban put tunghong ya kata ka jingkwa ka jongi kum ginong nya kali badi na kajala jongi hajing sisa kum menteri babat
wa nang ba shai beste ba sinchar ba pat ya ka chabi ban sinchar ka ni ka jela ka jongi la de ban hikai ke nyang yang ki driver nyong nya kali ki ban ginong nya kali kamai barok koi la de ban hikai la de ban khot ban ong ba kalong kumta kalong kum ni henry uput tenghung ban upun tip ui kumba ui kumba u pun ai bor pun ban ya ki nong nya kali ban bar ka jela jungi ban long ka bala ro apa kin yo ban yu ingi haduk ka dak kejat nak kli ru ui kumba kalong kum taman imat uni menteri udon kita ka jingyo bai sana la ni bai do nang no kabanga mla ban tip henry nga suong ya kata henry bali ban pin put tenghung ya ka ba ni kum ki nong nya kali ban negeri jela ni don kam bat ni kelpat ya pi tang kata in thai din clear abai de bota la jungi kamla ban le ti ko mengal ong hato sngi haba pidon ha ka bor sensyar ya ka jela jungi pidai mapi kita ki minister ibadi ban kmi ban pek ya kani ka state ko jungi ka balong ya kinong song ban don ka jingyo nong ya baro kinong song jong ka state ka jela jungi ti lada pidon kamon pilai te ban khot ingi sakata ka kami jingi kren ban persyang ban ong ba tung nyawan no nginya kren no ya kata banta hi sikim kila wat nang thina po sikim na oru chalu kidang pun ingi ki member jungi ba ni don kam ngin support ipi but in sai ru ya kata ka jing pencai na kaliang juki bang dei ban le kum hale sikim lada kidon hi kamon kilai ban le beli kim la le ka sikim gadi ka berit ikame kalia lemba kalanga dene ndrei ka sikim kala bali ki jela me kalia kamla bali kini kinong sinchar no kinong sinchar ka ri ba ka jaj mendri jungi i ba shong hang te po sekretariat kimla ngila ai ki kala kam ka bor ban kin sinchar ya ka ri ba ka jaj mendri te cerai kata ka benta ban yo nong song barok khoi jong ka jela jungi ken la kalong ha ka thet ka pet la kalong ha ka yo ka kot la long ha ka mai ka ji la kalong hanu ru benta ba khoi pen i ke nya kata ka lenti hei ka don kata ka jing yo nong nam ta ka state ka jungi but hei ka yo kata ka tourism department le ka bangi kum kinong nya kali nyimpat don ka gift ko bangin yo nak tourism department ngai tu pi adu menta mane kum ki driver kali impat don ka gift ko bangin yo nak jelame kali ya ban ong to in persyang ndri ni kwa ya kani kamat ka bangi ong khang persyang ban perking no ikali ban ba thau no ikai ki policy mardor hi ba ngin yo ban kamai like luit mensim bangin num don show kum kini ki jing ki bangi sem kum kinong nya kali kamai isuko ka de biya ko sa to menteri kum kata ru ka jing perkhat na kaliang jong ka AKMTTA nila don ya kata ka jingmut kaliang ka jongi hendai nyong i shwa na marbalai ni kum kinong lambat ki jong ka AKMTTA ni don kam shwa ban persyang shwa di ni jing ki ibarit bat kum bangan pensai pai ba hang ni ru khendiat na kaliang jong ka AKMTTA pai hadu kat ni kat kani kala poi kapor ka menta hadu lai steng kam pat don respon khendiat ru na kaliang government haka bai dei bat kani kijing pendeng si lama yong gujungi ke ba ipan pawe kijing sokya na kaliang ka astion bat kinong ilam ba per ki ban nai ka state ka jella ka jungi kum kinong nya kali kamai i bai dei kinong ilam ki basir khai bat ki ba klain bor ngani ong ipi kata ki kinong ilam ki basir khai sudah ki ban bat kani astion jungi bat ni don kumba menta life santali tat hadu menta sing la yo ban ya senrop bat ka astion jungi ban kristian ya kijing ki jungi ti ni la don kawai karai kabangi ngi na kaliang ka AKMTTA bat ringkat bat kini ki life santali ki asyon ki bag ai ki jing kersan jungi balara ka sarkar tat hadu sibet ru lada kam kersan lada kam khot kam respond ru ngila don kawi kamat kabangi kwa ban gin kam ai ki jing ki kam teng e shu ban penyok sngo sa ka sarkar ban pen i ya ka jing tali jungi hang te hapo madan malki ya ka jing elang ka jing elang pai ba ka ba he tam na ki driver berkhoi bat ngakarpat hani ka por nga sim kalat kanti balada kaliang ki nong song ki badai na ka jella ka jungi ba ngakarpat ki bakin wan sakate ka jingelang jungi ngin penyos no ki jing e jungi bat hangtu menteri sarkar bat ka sarkar hi meghalaya kan yu i ya kata ka jing tali jungi bat ngin pen i hangtu ki jubab ka bakhambyang su